ka channel hatu pitep ka pediang smobaya phi sha kani ka episode but hakani ka kanti ka channel hatu pitep kanwanra shapi ya ka khana shaphang ka we na ki jat sim beneng ka balong shiteng marat shiteng sim ka ba isher khaitam but kamat hakani ka episode kanlong ayu kanja lada kini kisim kiba isher khay kiba lakhot kiteri dactyl kindang dan ha kaperthe shuwa bangin poi syakata kabenta smobha subscribe ya kani ka channel ba pinyo shibun teli ki jinggentep ba phela bat bayo jingmentoy hatu pitep kidan ki kolsor ki banget ba ka jing sha et hakisim kalong kadak jong ka jing snewbok habaya kran syapang kani hatu pila jumat hakum kani ka apot langit ro ba ngin khamdan ka bok kabangin mat ya ka jingja accident banya kabangin sha et hakisim hanrei kamsim lalong ka bas snewbok lada ngin yakran syapang kani kamde ka klieng lani ka aeroplane hanrei kadai ka pterodactyl kabangin hap banyale persha yaki lada kum kini kisim bashir khay kimsim la du jat na kani ka perthai hatu ngin yaw yaki kum kinong shon lani ki parlok jongi kabanengkong kani kadai kasim kabalong kum u dinosaur bat laju khodru yaka ka pterosaur bat kini kidai ki reptiles lani ki khnyang ki bala banher bat kidon bon ba kum kini kijat lani kini ki species kidon hala kijong kijat kibahe kibaredro bat kidon kijat kibom la banher hasun kibayasrim bat ki dinosaurs hanrei kilong pat kibaret habayanujor bat u dinosaur hanrei hoot ubriu layo i ya kini kijatsim namar ba kiladu jat na kani kaperthai nadu hundru million sinam menshwa hanrei lemba ka stat science kabayadai shaphang ka archaeology bat ka jingwat bnia lengba ka jinglap ya kishing kishro jong kini kisim beneng nila ban smotho ayu kanja lada kini kimrat beneng kin imlang bat ubrio klem da perkhat arsin ubrio lesi undan bet ha ka jingri na ka jingting ya kini kisim kibahe kat ki hati ayu ba ubrio unle yakum kini kishiteng sim shiteng marat kabangi tiptikna kalong ba unam sha ba kini kisem ramha kin shule donbor bad ronglut yakibrio kadba kimon nalor kata ublei nongbu nong thau ulabu karpang ya ubrio ba unlong ukenrat halor kimrat bat kisim baro kidon kiterisos kum kikwedzal kotles notropai kibalong kibahe kat kijiraf kibadan kitapniang kibajrong katwe mita kidon ro kibaret kum ki nemi colopterus cryptococcus kibalong kiterisos kibaret kibadan ya kitapniang kibajrong tangkumba arpusan sentimeter aa bat lese na kani kadaw ba kani kasim kalayo ya ka kerteng kabamut hidden flying forest dwellers lese lada kalong kabamla banlong bangin ri yakum kini kijat merat tungin yapet hatu kilong neam kibabang padbam do hoot watla kilong kisim kibahe kum kiramha
henrei kalong ka baphala ba kilong ki bomdan do ha kamet jongka kitap niang bat ki kejat jongki kidap tangda ki siing bat ki don khendiat kado bat lesi kanlong ka basngau thamula ba ubriu unri ya kani kasim ban yo bamdo yaka lesi ubriu ula ban pedan kam ya kini kisim ban shong kulai ha kamet jongki bat ban yo her ha kasun beneng henrei wat ha kajing he jongki kinamla ban ra lani kinamla ban her lada shong ki brio kini kiteri sos kidan kajing kya kabalong shispa prapau hadu arspa sanpau kilo bat kila bandrong tang ya ki brio ki basting kum ki klung ki khna kani ro kanlong kabasngau thamula namar le se anam dan ki kmi ki kpa ki bansha ya ki klung bat ki khon jongki bakin shong ha kini ki simbeneng wat lada ubrio unla banshong kulai ha kini ki sim kalong kaba bakin latem na kajing yap kum kisim hakipor kibamenta kini kiteri sosro kilong kijatsim kibaju her da kibabun kenta kabangi tep tikna kanlong kabashirkhe lada ubrio unut banshong ha kani kasim namar ba kani kasim kajuher shajrong do jong kasun beneng ha kaba ki aeroplane ki juher hakipor ki bamenta ubrio unjen dalayap na kajing kriata sam bat kajing bomyo le ban ring mensim klem daklet ya kajing kenroy pri bayong ban poi hakum kata kajing jrong klem dadan kitiar ban yarap ring mensim Nesi kadai na kabenta kajing bha ubrio bangyam shim la em lang hakaju kaya bat kini kisim beneng Nesi kim long ki bashir khay kumba ngilayo i ha ki film henrei kabangi tep kalong om dan ubrio ubakwa ban syarong hakum kini kisim tilada kani kanlong kabasngau shirkhay api hato pilaju perkhat ayu kanja lada ki dinosaurs kimparja na kani kaperthai lesi kani kanlong kakhana na kabenta kawaipat ka episode jong ka channel hato pitap timanta nilapoi sha kabakut jong kani ka video lada pilayo jingmantoy bat ki jing kentep ki bathamai snobha hit ya like button ya thu ro yangi ya ka kabapis ngo shaphang kum kini kisim beneng da kaba comment hapo ka comment section pila ro ban request ya ki khana kiba phikwa bantep khambania khnang ba ka channel hatu phitep kan yo ban ai ya ka jing batai ka babania bat na kabenta ki video ki badangwan snobha subscribe ya kani ka channel ba phinlong ba kloi banyo ya ki video ki batmai